khatduh ni kapor ngai kublai nam tau jing pastor. Belong kipa bagi jamin siam jonga jong ngilang baro. Amen. Nganyo I pastor ilong kipa ba kenjamin siam jonga iba penkai nga sautrai nang taru ba I pastor di ilok jonga I parlok bajan jonga man bangadan kam ngalet beche I nga keli jing keli ba I nga sngola ilut. Amen. Di kublai shibon pastor ba piji hikai ji laminga na kawai kapor sa kawai kapor. But hadu kani ka klima riga mentah banga yang hang ni mentaro kadai ka jing aimen siam ka jing penslur jing pastor banga laban yang. Amen. But ha kani ka klima mentah show yo ban ya chigane ktian go jong blai ngapdeng sobharu na ga mentah I kon ga jong blai ki ban sapai ya kani ka video ro kom jo hadin meng yo ban upload sha kani ka ktian ga jong blai. Te ko kubar ka bangko aban ai ni ka por ka long what I do. Hallelujah. What I do. Kani ka Khobar ka bangan yo aban ai shapi hakanika janmet kanika met ka bamenta ni hakanika por ka ei kita ka daw kamut ayu daw ban pen so to kanika daw nga ko aban ai nuk sa kendiat ka ba simple ba bala ban skoto ki kana redro na pipa school la ne pipan siteng na school ban let show principal da ong itu principal so ba ai siteng no yang abangan let no sayeng tu principal uhaban kelina ka ei ka daw. Amen. Ti kata ka daw piko haban ya tu dala deb ya tu ikut ka daw principal sa sya pi ban len. Lada ka daw ka biang isya lada ka daw kam biang inum sya. Amen. Ti cuba piko aban le ying no pi ong ti principal ngasu palat ka kpo. Ti tu principal yang ngi men sya mo headmistress yang strict ba dong su kpo ida tebar kat ka kpo ro. Na sngo kruk krak isa sya. Ti kalong ngam taw mo dabiang ka daw isya. Amen. Ngangai pis ngau tu kadau. Kamut ayu dau reason ma. Kaba dan kadau ti long suk po lane pang na kumni kum tai kata ka long kadau lane that. Dong le you pi le you man tai pim tre ai that. Kata ka deka dau. Hajar ki briew hagini ki sngi ki bamanta ki long kmi ki long kpa ki samla hadu ki heb barit ro kum joma. Baro ki ju ai dau ban sakri outrai. Hakini ki sngi bamenta shibun te ki ba ngiyo sngo betang ba kadau long kum tau that ban sekri utrai namar ba pang that ban lejing seng namar ba shitom that ban lejing seng namar ba sngo jerem pala la tres tambar sngi that ban lejing seng kita ki long ki dau hakini ki si bamenta ba ki ba bon ba hakaleng saudong ki ju ai dau na ka wei ka por sha ka wei ka por ai dau hakaban duai ro kum jo. Lala jaram parat mensngi sedang man ai daw no blay ni lala jaram palat tre mene dan kam sy duai ngatia latia no la ni duai no datia nang ta ban ruai ro komjo kilong kemi kilong paro ai daw hagin ge si manta ngila temen dan kam sy bangan yalam ci roim dan kam sy bangan ruai yalam ki kena na mala temen wam dan sursyo kitaru ka dega daw banang taru ha bapang basitam ro ong ni ngapang mentangam la ban lejing seng Mahanga syutia ayeng asyupay da ka mobile. Kitaro ka di ka daw. Amen? Stay sibon hakini kisima menta kita iki daw kimi ibet. Ban ai daw iki tu inong syarai kinong yalam daong balay muan siya seng la mi ki daw. Way ar lai ter ki daw. Hallelujah. Tinga ko aban pensay ni kapor ngani tu epi ka way ka story kini kapor sa pang way ubreo. Ya kani ka story ngala kan mau nado kapor banga dangret banga yo sngo ngani ka kana. Laong ma ublay ukot yo ta ubreo nado badangret. Ha kapor ba udang kana ublay ukot yo ta ubreo ang kokun. Me menlong sekri jonga me dei banle ya kamon jonga. Ban ngan penlong ya meu atiar jonga. Tuni ukena anadang kena uang ba. Blay ngadang kena mentang ngamla keran ngamnang keran ngampat biang gaktian ketelit namal ngadang kena apsua anda ngala kam samla wang tau briew ti hadin padin dala samla ula enjoy ta jinglong kena jong dala po he kata jinglong samla wan keran biang ta sur jong blay kawan keran biang au tau kena kokun mentah kala dia kapor yang no anaga bental jonga ban yang naga bental ga gospel ga jonga tu tahu kena samla ulak kan mau biang oh si shaman siapa orang kena lah keren yang bang ade ban long hatiar jong blay ti mentah samla ro blay dang keren biang angan lek kumno sedang biang man ai daw ne kena samla ong blay
uduai kata ke jing duai kata ke jing wan keren ka sur musim jong blay tu uduai ong ablay mentang ngadang samla ngadang don kam ban enjoy ban lek kemen haka jinglong samla jonga ting 4 lap ban sekriemi 4 lap ban long atiar jong mi ban yang nam taga gospel ap mendang ala kam rang ba ong tau briew ti hadin bade la sange ano namar ublay ukren tang sisin sngap no sin arsien ti ula enjoy kita ke jinglong samla jong lek kemen haka ta ke jinglong samla jong enda ula shong kurem la shong lak enda ula shong lak ro ublay wan keren biang e uni ubriew ublay lawan keren biang uni ubriew kokon mentate kala dei kopor yang no se ban na ke menta ka buram ka jonga na ke menta ka gospel yang no ban yang manelap ka gospel jonga te uni ubriew wang hakani kapor ula kan mau biang ke to sur ha jing sha man ba pen kendo tu men siam u kan mau pe ke to jing khat ka ba na du par bang khna henrei pade u ai tau bet hakani kapor u ong ba blay mentang ala shong kurem ngadon ki kun ngahaban lej belang ngahaban pesai ki kun ngamlap ban sekrieme ngamlap ban lej yalap gospel ngahaban lej belang kata ke dika dau jong tau briew nda ula shong lok ti hadin kata ti la no kamet la temen la no kamet la temen menta lawan keren ublay ti uni ubriew ang sakawi ka dau ang mentang la temen kumno ngan lej yalap la temen ngamla syu ban lej chane satai timar kum tahi ublay yau tau breu la ino na ti kumut uni ubreu uklem long long klem long jikir ku nam tau blay ula syukut kata ga jim jo ha kata ka jing sngo ba pertai kata ga jing ku ado ga jo uklem pen sngo ba ya ublay mat ka bakut jo usu yap la ga yam no klem pat pediang ya jisu uklem pat le kata ka mon jo ublay ula ada yam na ka bas sngo si ya uni ubreu amen ngai kani ke ngai ba pisutu kani ka jinga tu khana shwa bangan ya chikini ki point ki noksa na gaktian jong blay ngakwa bane tu epi ba kadau kam yang hakmat jong blay amen kadau ka bangi ai kam yang kendiat ru hakmat jong blay wei ba blay la ong ti la ong bet amen la bangin ai dau excuse ublay itu kita excuse ka badai yang iban le ngi hapan le bet nan tau ublay na ublay ru tau kena ngi ga pertai ya ki ding ya ki siet ya ngi contation rang iwe pe baro utau na gamenta ban ya ro ya uturai they don hok ayu bangin ai dau ublay ngim dan hok hallelujah kadau kam yang hakmat jong ublay ngin ya pe no ngani kapor kan nuksa na kiktien ke jong ublay ka bangabu ngani kapor ka mamta ngin ya pe na ka kitab Ibashisha kalnong ka ba long ban reu ka dekat ka ba khat san kani ka dei ka kran sapang u Gideon hagani ka por ngan sia thu lengkat na bata kani ka story jong ni Gideon u Gideon ngi I hang ne ba us dang ban ai dau ya ublay ha ka por ba ublay u khat ya Gideon balai hagani ka por ublay u khat ya Gideon na marba ki kon Israel ki la le pop kila lendet ya ublay kila le persai ublay tagada ublay u IT no ya ki kun Israel hakakti jo ki Midian menta ya ki nong Israel la shabu hai no la capture no da kiniki nong Midian tikila jenjar sat bah namar bakat batung kabratep 1 2 1 kej betung ki nong Israel 1 kej ki nong Midian 1 kej ki nong shun ki jenjar bah kiniki kini ki kun Israel hakani ka por ka menta te uni u Gideon ro kat ba udang shok kau udan haka kram uri ma kat ba udang shok kau ngi yang ne ba angel jong blay wan man kren nambar ba ki Israel menta kila jenjar palat ki kerpat au blay kila ya ma blay ba blay ini aman pelat no eki na gani ka jing jenjar te uni u Gideon kat ba udang shok kau angel ulawan ya gaban kren ha uni Gideon ko briew ba shenrang yang menta te uni u Gideon badeus dang ban ai dau ya ublay wa ai dau kumnu wa ai dau bangat telat ngalong badok nang ta ngadei na kajat kabarit ngamla kumnu nganla kadikat kabakasan ni ong kakten joble ka ong ni u Gideon u juba be trai kumnu ngan pelai ki Israel hakmi ka kur jonga kabaduk tam na manase hamana se ban ngalong ro barit tam hakaying ukpa jonga pe u Gideon sedang man ai dau yo blay ngamla ban pelat ye megi Israel namal ngalong badok
ngalong ubaritam na kaying kepajonga kumnungan pelai ki Israel. Henry pada katak ngaong epi ini kaporanta kata kadau jong Gideon kam yang akmat jong blay. Amen. Kaklem yang kendiar ro. Ublay ong ngaong ya mete. Ngan long lembat me yang mentaban pelat ya ke Israel. Hallelujah. Hadin kata uni u Gideon la smutu ba kata kadau jong akam long akmat jong blay. U yang no u ko na ka sur jong blay. Amen. Maraka ba ko ngo ikisur jong blay kumangi imenen maka extend speech menen yong dakat nungut job yaki nong Midian tang lais pangut ka group jong Gideon barla job yaki nong chen namar balay ba ko ngo no ikasur ko jong blay. Amen. Amen. Kabaar hakani ko por kamanta kabaar ai daw badang kena Niu naga nuksa kaktian ga jong blay kitab u Jeremiah kal nong kaban kong ga khat kaba nrio kitab Jeremiah kal nong kaban kong ga khat kaban nrio niu hang ne ba u blay u khat ya u Jeremiah ro ba un long u shakri jong u blay u nong kitin siem jong u blay hang ne kaktian jong try kala wan ha u Jeremiah henry u Jeremiah u ang ba ngadang kena amen. Ni hang ne ba uni u Jeremiah usdang ban ai daw yu blay ong mangadang kena ngam nang ban ya lap ngam la ban yang naga menta ka ktien jong me henry u blay ong ne ni hang ne ro kum juma kata ka daw jong Jeremiah kam klem yang ak ma jong blay Jeremiah u ai daw ba dang kena henry u blay u klem pensap setia kata ka daw jong u Jeremiah u ong penman kum no wat ong ngadang kena Naba haki noki bang apa ya me men letken haki eki bang hukum ya me men keren ken WhatsApp ting na kebentar cuki na bang long lembat me ya kaban pelat ya me ong utrai. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyo iya kene kapor kebentar mo yune u Jeremiah ro ubas dang man ai daw yu blay ba ong adang kena ngamla ban sekri ya me ngamla ban ya lap ikak tien jong me ngam don ktien kumnongan ya lap ikibal arang ba laban keli ni Jeremiah kum no mangau kena ngan yalap nan taki temen kilang ba kin ngetse kum yang kena kum no ngan yalap ye kini kibala asamla kibala kamen yang hatu kin ko ngo se yang ulaban ai daw kum tayo ublay henry ublay pade u klem pen snap kita ka daw jong Jeremiah uang penbat nai ong mamedang kena habanga ngala deb jit ye me nado ka kepo ka kemi ngati ngan buktian haka sintur jome me syuko ngobet yang baik na mentajonga ngan penan kami me men yang man pelat ya ka judgment real amen ban yang nak benta ka ktien ga jonga amen haleluya ngi hang ni maka ni ka nuksa ka aro shisha ba kata ka daw jong Jeremiah ka klem yang ka man jong blay tika balai ai daw bomnang kren bomnang ya selak hang ni ro kaju ma ai daw bomnang kren ngalong batlun ngitip ya kanika tien jong blay wei batlun Moses ngi hang ni Moses utlun gatlet aktien ka jong blay na ka kitab Exodus kalnong ka basaw ka dekat ka ba spau hadu ka ba khat ter ngi hang ni ka ba ublay ukot ya Moses ublay ukari Moses katba Moses udang syara ya kita ki jingri ke jong uktau kurem kasur ko jong blay kawan ha Moses yang naga menta ki briew jonga kile che ije pelat no ya ki kun Israel na kakti jong paro naga taka jinglong mrau yang mame ban pelat ya ki amen tingi yo i hang ne kaktien ko jong blay uni Moses rus dang man ai daw ya ublay wang kumno Kadikat ka ba? Ngi hang ni mong kaktian ka jong blay na kanika Exodus kalnong ka ba saw kadikat ka ba spau ter ti Moses ula au try atry jonga ngamlong ba pena sentur lemne meno lemne nado ba me la kran batla u shakri henry ngalong batlun ka jingkran bat u batlun utlit amen ngi hang ni Moses u ai daw yu blay try mi ibo shakri jo me nang man kran ngalong batlun tikum no ngan let ban kran u paro
Kumnungan yang ka ban yalap ka gospel hakatai ka rinong way. Ban pelat ia me kitu ki kon Israel naga jinglong merau hari Egypt. Ngamla man keren. Herai kata ka dau ka ba umase suai ka klemiang ka man jong blei ong kumno. Mano ba tau tu sentur jong me. Mano ba tau tu tliat jong me. Hatu am dei manga ba tau yu ba kelut. Hatu am dei manga ba tau yu ba madla. Kumta nga ong me yang kilat. Se Egypt pelat ya ki kon Israel. Amen. Hallelujah. Tinggal kuat banong haga ni kapon tak ke eka kabang yu hang ni kabang jam sim. Ngaku abanong ipi bangim day setiap ban aidau. Amen. Aba ublay kadi ban pelat ya ki kon Israel kiba dan haka jinglong merau ka jong syaitan. Ublay kadi bangin long kita ki saki ban long ka jing syai sigwe ban pelat ya ki briew ki labalong ki baing ki parlok jengi ma hangno ki badan ka jing syate ka jong syaitan ka jing syate merau jong syaitan ngim day ban aidau. Amen. Ngidai bet ban ko ngo ikaktian ka jong blay na ba ublay ubuk tian ka sentur jengi. Hallelujah. Marhabangi pen ko ngo ikaktian ka jong ublay ubuk ka sentur ublay ubuk tian ka sentur jengi ngila ban job ye ki sa utrai. Ngila ban pelat ye ki naga jinglong merau ka jong syaitan bat ki yo im. Amen. Amen. Bat kabasau hagane ka ponta. Ka nuksa kabasau ka bangi yo i hang ni. Ba une u briew u aidau ba u blay ulong ba takadaw ngam sakriyo blay. Ngam kuwa aban yalap ka gospel namar ngatip ba u blay ulong ba rang. Matius kalnong ka ba arbusan ka dekat ka ba arposaw. Ini ka po naka gospel o Matius kalnong ka ba arpusan ka dekat ka ba arpusaw ngan puli ka kumbagalok. Ulawan de uta ubayo adiang ya kaway katalan. Ulaong kukenrat ngalatip bamilong ubri uba uba ot ya ka ba mem syamla bet bat uba lum na ka ba mem syamla pensapret kumta ba ngala syaptiang ngalabu ngala letburi ya kitalan jong mi haka kendaw hakmi melayo ya la ka jong. Amen. Nyu i hang ni unu syakri uba yo ka wei katalan u aidau jaitu une. Man, hajik shala yo, hajik sha dadai ba dadai ba smart une briew, dadai ba sngotu kata kasur ko jong blay, ya ka ba blay ladap ai u sitalan uladai ban penroy ko ma penroy kini ki arngot. Henry pade u aidau, sedang ma aidau, jaitu sedang ma aidau no ba da ka ba wang kum no, ngatip pamilong ba tutsyan. Ngatip pamilong u blay utau ba ot ya ka ba mem syam la bet. Bat ubalum ya kaba mem syam lapan saprat. Takadaw nga syap tiang bat nga lalit buri ya katalan jong me haka kendaw hakmi melayo ela ka jong kanno. Amen. Ngi uni ubreu u aidaw ya ublay. Henry jayu ya uni ubreu. Ngi hang ne ba hang ne uni utrai u kunrat ule tu balog ma mede u syakri babaman. Bat uba alhia ya kaba mitip bangala ot ya kaba ngam syamla bet ya kaba ngalum ya kaba ngam syamla penkret kala day ya menamar kataban ay kisbay jonga haki ba ay sud bat habanga wan dengan da syamno ya laga jong bat ikasud namar kata to syamno ikatalen to ayru au tau badan spautalan naba uway pa uway ubadan and ay unyo bandap unyo kabadap tamro Henry now tau bom dan wat ya kata ka dan do and shimnot na u to bread no ati yaw ne syakri bom mentoy sya kabadum kabakam jingai hangta en long ka jinglin yar bat kum dat briat. Hallelujah. Ngi ihne syirkai ba ki bri ki ba ai daw na bantau try une uba ai daw yo kenran balong blay akaba ublay u khat yo ladap ai katalan day ban use ban penenkam day ban yang bet plaba yak eka ba don haga jige jingi day ban penenkam hari une ubreu pada u klam penenkam sedang man ai daw pen man ublay ka jaka jong kalong sya kataka bajliu tam sya kataka badum bat hangta kan long ka jinglin yar bat kum dat briat ka dujak. Hallelujah. Ngako aban ong epingi baro hang ningi don laki jong kitalen. Amen. Don kiba nangi kiba ublay u ay ka sab bangin yang hakane ka pulpit ban yalap ka gospel. Amen. Marhaka ba yalap ka gospel ni ka jaka kibriu kiyo kya kiyo im.
Dan ro ki ba ublay uai ya katalan ya kasab hakaban yang manialap ga gospel jong try personal. La kalong haga jakat ray la de hangno ro ya lap personal. Ya tu ya ujisu. Penroy kata-kata len dak ba ya tu ya lap ga gospel show parlok utu ba tray lang. Dak ba pi ya tu ka roy shitalen. Amen. Nang ta ya tu sa way ka nang roy katalan. Amen. Badan ro ki badan kasab ya kaban roy ya ro ya utray. Penan kam ya kata. Amen. Penan kam ya kata ban roy nam ta utray ka tu katalan ka ba ublay ula ayapi ka nang roy. Pinang long jikir kush ki way dak ba pi ajing kai lang bagan jing roy. Hallelujah. Hallelujah. Ngin nam day kita ki briew ki ban ai daw. Namar ba ka daw kam yang hakmat ka jong ublay. Amen. Ngipet nuksa na kaktian jong ublay ki briew ki bam ai daw naka Bible. Nyo i hang ni ublay balong u Jesus Christ. Amen. Uwan siya ka nika pertay, uwan long briew ha ka nika pertay. Nyo i ba u Jesus jing siya uday ublay. Laya uway. Amen. Henry pa de u Jesus ju ai daw. Kumbang yo sngo ko kubar na I Larissa mo ba plitiam menin mo yo I ba u Jesus jongi u bangingi syakri ai daw. Menski u ya lap ka gospel menmet u duai haulum. Hallelujah. U klam ai daw kendiat ro bangala tat la ya lap baro sisngi menne blay syae nga bangan tiano. U klam ongum tahu u Jesus balong blay. Henry le mno u ya lap menski psa ya kibreu da kaktian ko jong blay menski menmet pada ulet sya ulum marwe ya ka jing duai. Amen. Bat ka baar kanuksa kaktian ko jong blay kalong syapang u Daniel. Nyo iya u Daniel ro ulong u syekri u bom ai dawa kamat jong blay. Udan hari nang way sumudur hajaka hari balong mani blay tau. Na lor kata om day tang badan hari nong way ba syong ying way kum ki way marway. Andai pada udan haying siem. Haying siem katno ka jingbun kam. Sumudur kum ki MLA jingi katno ka jingbun kam ki let ki wan ki breu ki padba ki wan pan skiem ki wan leyu si bun ba ki kam ki jam. Andai uni Daniel hawat la kataro udan hakaying siem. Uye syong marabor udlong barabor udan hasnda jong siem. Andai uklem ai daw. License ni udwai. Amen. Hari nong way kataro. Henry, license ni udwai uklem ai daw banga bun kampalat ayeng usiem. Manalor kata ngadetang umraw. Ti kumno nga laban duai. Na Mario sedayo iki way kisah mudo yanga uklem ai daw kum tau ni Daniel. Dan hari nong way ro ya ka kam siem upendebet nang tay ka jinga day jong blay ro upendebet. License ni udwai. Hallelujah. Hallelujah. But upol ro ngiyo iya upol ju ai daw akmat jong blay. Ngiyo I balakan no sien upol ula sya pat leng udan naga jing sya pat leng ulakan no sien upol u sya pen shitom. Henry uklem ai daw u yang bet nam taga gospel jong try. But kaba ngiyo I hang ni ro ka jing im jong upol mo upol udan usya. Hakamet ka jong u. Henry pade utahu siya abadan kamet laban tau ke jingpang lan kanu ma kabaudan hakamet jong ne upol. Henry upol uklem ai daw kata ka jingpang badan kamet. Uong penman kumno ka jingai ai jong try ka dabyang nga. Hallelujah. Habdeng ka jingklot ngalong ubaklan ang upol. Amen. Habdeng kata ka jingsu jingtaru siya badan kamet ro ngalong baklan nam tau try. Uklem ai daw nam tau try yang bet nam taga gospel jong try klem red pa yang yelap hai ro yang bet nyo I mo nuksa kaktin ko jong blay ka pa upol shalin temau ki tu ki balan temau ki nang mot be ma upol yap here mar bala pra la sapret ki tu ki ba kawang mau ya upol yang biang na ka tu jakau le yalap na sa shawe jaka. Hallelujah. Ngiyo iba ni upol ro slur nam tau try wang wen nam tau try ka do ka yap halakas ni ngena ben tau try ngayeng nam banyala ka gospel. Hallelujah. Hallelujah. Bad ngiyo iro ka basaw kanuksa ka bang ngiyo ihne ki bam ai daw you job. Amen. U job ngilate baro ka story yung job u job uday ubapang to jaw.
Si mudur ma pang to jauh tang wei ro. Si bodan to jauh tang ne terpeng ro ka klik barok la king. Tha ka klik dik dik dik. Amen. Yakan ma ka por banga mi to jauh nang ni hado mentaro dang don mong mo ni. Mi to jauh nang ni nga chutia abet ngam la le ai nama ka tha barok ani ka klik. Kapang kata ka klik. Kenjut amde ba kapang ro ka kenjut so kembada ongum no da kta ro so kembayo. Kata ka jingpang to jauh. Amla ban le ai. Tang wei to jauh. Ti sumudur ni job syakri jomble. Udan to jauh barok sirnyang nado klik adu kejat. Ndrai wangkum no ngatip unong sispa jonga uim. Amen. Ngatip unong sispa jonga uim. Hallelujah. But unyang ha kawi kasi. Hallelujah. Ujob uklem ai dau ya kata ka jingpang to jauh. Uya selok penman ya kiniki bawan pet pang. Ha kata ka jingpang jingtia pang ro kitu ki banong riset. Mar sayu ima dala pangjur ki briew sa let pet mo itu nong pang. Kalau guptar ni job sibun ki bawan pet yang ni job andre job uya selok penman ya ki. Why men sim penman ya ki. But udah penmenaro ya kata ka kerteng ngejong try ba unong sispa jonga uim. Hallelujah. But kata ka jing bom ai dau jong ni job ha ka we ka shisha une job ma ula ulio be kata ka restoration ka ba na ublay ka ba kamba ba ne ka ba manswa. Amen. Amen. But ngi hang ni ka ktien ka jong blay. Ang kwa man penkot na haga ni ka por ka man tamo. Ki ngi ki kun jom blay barok ki badan ni ka por ka man ta. Kung mga ong ipi mini mong ngim dan hak ban ai daw ya ublay. Dan ipit na ka nuksa juga ktien ka jong blay mo. Na ka gospel Lucas kal nong bakat nyaw dukot nyaw hadu sipong nyaw ihing ni ka kamram syakriti ka haban. Uhaban lebet uhaban penbiang ba yaw kenrat. Ngi ka ktien ka jong blay mo Lucas kal nong ka bakat nyaw ka dukot ka ba nyaw. Ka dukot ka ba nyaw hadu sipong. Ba ujisu ay ka jihikai mo une usyakri haba ula litre ula lit lur la lit ab jingri. Bat ula ba ula wan na katagalingka. Une ukenrat uklem ong ya une usyakri. Ko syakri nga try melak thaj palat. Melak thaj palat to bam to dino. Henry wang penman kumno une kenrat badana ying wang ki set tiu no anam ta jonga penbiang no anang bentaka bam kadi anam ta jonga ngan yo ban bam no endang la de bam me sapet ya la de men hatu karne kalong pop ne mi uni kenrat melek kum ni namar balai udai kenrat te wahaban pa yo syakri ro dan hak ban aidau ani kenrat ngala thaj palat let belang kamene ngala thaj palat ngajrem palat let abjingri mene ngakiu kilum arlum lailum ngala jram palate ong no ekiway se bakin pensyat yame ngan bam na shoela de na malak than palat unu syakri lo umdan hak ban ong kumta na marbalay yala ukenrat. Amen. Ngilong ki syakri ki bom dawa. Amen. Baro na den sigi ngilong ki syakri ki bom dawa ngimdan hak ban ai daw ya ublay nama ublay ulong kenrat jongi de ki syakri. Ngimdan hak ban ai daw ngi hapan lebe je ka benta ka jong blay tinga ban lebe. Dapang ni dalong kumno ngi haban lebe. Namar ba utrai unam perkat yengi. Oh pi pang menta tem le ti ayeng. Nai wan sayeng mani. Ublay unam perkat kumta. Kade yengi bangi hapan lebe cha ublay. Habangi le cha ublay upan kia. Hallelujah. Badro ngi hang ni mo ba ka ni ka daw kambiang akamat ka jong blay. Nyo ba kitu ki ba aidau ka bakut jengi ka kadujok dalap ba kisu aidau si aidau kembang itu kanai pi meneu tu ka story menema ki aidau si aidau ka bakut ski lap swa ka yap no poi se dujok nyo mana ka ni ka nuksa sapanga jing kawai ka parsi sapanga jing kawai ka bakrau ha jing si sa ne unong ulap pen krek bai ne utra jo ka jing kawai lap pen krek bai ka ta jing kawai ulak khot swa yau tau wei haba ula khot yo tau wei wang gumnu ngala thiet ya lengkha nga ban le jingo u ai daw ngamla ban wan sa jing khawai na man ngala thiet ya ka lengkha nga ban le pet swai ka ta ka lengkha ta ban kong ai daw na tal khot sa ba aru to ba aru ang ba ngadang thiet ya ki masi ti kum ta ngamla ban wan sa jing khawai jong me nga ban le tenju swai ki ti uni ba aru ula ai daw ya kata ka
jing thiet masih. Kabalai ru hang ni wang humnu ngadang dep syong kurim, ngadang syong lok, dang dep ya tho. Ngamla ban wan seme ngahaban salang, ngahaban syong lang haying. Namar ba dang dep ya tho. Te ngamla ban wan sya kataga jing khawai syong kurim. Te uni uji su wang humnu wang ba ki lek khot no ya kibad ko akibat dok kibaken reak man wan lam sya man wan man pendap sya kataga jing khawai. Namar kini ki bang khot ker pangru ki klem wan ki ai daw. Tilek komno une usakri ala lit khot no kita ki ba dok ki bakan reang ki bad ko bat kita ki lawan cha kata jing kawai bat ngiu ika khot ka ba arpusau gospel Lukas long ba khat sau khot ka ba arpusau nabanga ong ya pi ba om don uwei na kita ki breu ya ki bala khot uban yo mat ya jing kawai miet jonga amen om don uwei ro na kita ki breu ki bala khot uban mat ya kata jing kawai miet jonga kamut kim dan jaka ka hima ublei Marbalay kisu ay daw ya ublay. Hallelujah. Ngaku aban ong hapdeng chipi ni kapor kemanta. Wat nom ay daw ya ublay. Samla nai ay daw ya ublay. Nai ong makadang day kapor enjoy. Ka Bible ko ong lek kemen ko samla takadaw ngadang don kaman lek kemen. Nganam lap ban sekri utray nai ay daw gumta. Amen. Lek kemen ha utray. Amen. Lek kemen ha kaying jong ublay, kaying jan jong ublay. Hallelujah. Kilong kemi kilong paro badan nega por nai ai daw bala temen kriat balat men sekrio utrai nang ta nai ai daw bala pang la stom kamet kapat namar kata ka daw ro kam yang hama jong ublay utip khamha tapi wan so ublay perkat nam ta jong pi hallelujah ublay ubabha uperkat sapang jongi uwe pe uwe kena ro nai ong nai ai daw bangi dang kena ngim nang ban kren hai ba pidan ha school ne hai ro ya sulok ba yiki parlok jong pi da ka ba pi im bha pi le bha ki breu kin yo i ge jilong jong pi ken kala pamut amen hallelujah but la da pang mastam ngako ban kren bha ya ka banta da pang da sitam ro ngako ban ong pi nai ai daw nai pep banwan sege cing seng ki don te ki ba ngapang mentang am yo lat ban le cing seng namara ga shitam ting teng ngaju ong ki parlok mo ki tu ki ba ya jan ma ki parlok ki ba ju sakri la nga ong bet bapang kin di banwan se cing seng hallelujah na yo ong su itu ba supar bom layat su hende da pang malu malaru la da ai daw ngam tre sim program mentang nga shitam ngam tre wan cing seng mentang na mal nga jrem ngapang kata gadau kami yang akman jomblay ba iya jomblay amen namar ngingi di sakri ki bom dawa ngimla ban dawa na ublay das ngopang sa kanu tang hadu lada pimla syuban ya kata kaya da ko ublay utip hendai kat ba pidang la man yati wan sakayeng jomblay da pis ngositam kumapla I dengret ma I larisa hakatu ko por bak takli aba wan sakene ga jaka jing seng yo cingker kubet amen Tiga ko ay piro baro ki banged da pis ngau shitam ro na ngok takli ngau jeram met ro wan bet chaka ying jonglay haba pi wan chaka nega ying jonglay pi yoro ban ya ro ban mane yo try kat badang ya ro dang mane yo try kat toy ke present jonglay kala ada ja ka tu ga jingpang amen ngaku aban ya tu pi nga ya ladi hadu mentaro ngam ju ai daw ngada pang sa kanono ka program la di ngam ju ai daw ngau menam tau try ngade tangka instrument kumne kumnungan ai daw lada ublay un sibut dorte uni utiar lada ngin law no uni bertringin berat no laga jong unla ale ayune umla ale ay amen ngai ladi ngaju pensyong nong rim bayala de bangalong tang instrument kum kini kitiar akman jong ublay uba penon kami nga tinga da pangas ngostam kumnum no ngam ai daw ngawan be chakaying jong ublay hadu mentaro ngam ju ai daw la ya ublay banwan shagajing shakri dak por exam ro ko abani tu pi da por exam ro teng momen syah ka por bangadang dan tei mo te danga pep jing seng tu por exam ro pitep ngada syang ka to ka kon ngaklem la ka we jing kliro ngaling ngapisa ka mensiem klem rung ka we ka jing kliro por exam namar balai banga pep ka jing seng henry ngayo perkat be jinda ngada le jing seng mene da wan jing seng mene ngada kredek ka kon ngada la ba balai nga syang hang ni Ti nado kapor bangala kelabo mut pade bang sekri utrai ngam ju ai daw da don exam ngam ju ai daw nga late bet chega jinga seng ngati pai ba ublay u perkat nam ta jonga but man kapor nado kelas A do mentaro ngam ju fail exam ublay u dan rekat ban nga hallelujah
Badro kum jo habang apang ako bani tu epi ma ngadon ka jing pang ngaro kadon ka jing su hakamat jonga Henry pade kata ka jing pang ka badon hanga nga klem ai daw yo blay ban sekri blay kum tanga yang bet kum ni kum bangalong mo mentaro kidon sibon makli balay pilong ta balay ma Henry pade kata ka jing keliro ang may uti utray perkat utray nam ta jonga ngate ba blay plan ya ka bahatam na ga ban ta jonga ngam ju ai daw ban sekri utray lada day bang ai daw Kalau ada ban ong yo trani haba kibreu lo rakren yang akum ta ngas ngau kum no ma ban sekri yo trai kum ngamla ban yaslok kiwe namar bayal ding along kum ne ti ngeladang aidau kan long kum ta nei pade pi menta hadu menta banga yang kum ne kum bangalong ro ngaklem aidau yo ble amen ngakwa ro kum jo ye pi we pe baro ki samla ki long kemi long pa tu ngin nom long kita ki ba aidau hakmat jong ble namar kadau kam yang hakmat kajong blay. Hallelujah. Hallelujah. Tingin ko por kani kalong gaktien kajong blay kabang yo asngaw hagani ko por tao tingin but ikinuksa nagaktien kajong blay kabang ila yo I hagani ko por kamantama shibun ki sekri jong blay hagabaw blay yu khot ki kloy kabahaban syukongo nai don kam man ai daw shibu mangidan hangni sakaweng ko ban ongidan hangni ngidon ki sekri jong blay bagi sekri jong blay ki ay yang I kabenta lani laban pa share kaktian jong blay lani kanu kakam ha bagi no syara jing ki ay kan mau bangin nam day ban ay daw nadu mentangam kwa bangin yo sngo bepin ay daw day ban long la kloy bet syuko ngo kamong I Larissa menin mo nga syuko ngo ngam ay daw nga syuko ngo haba ipin ko ngo yang ni ka katuat ka present jong blay Amen. Aku IP baru ane kapon tatu ngin long kita ki bako ngo haba pa engi haba pa banle ya ka badai ya ka bashisha kan ku maktian go jong blay man haba pa ka mengi dakin kinong charaji tingin long ki bako ngo nginom long ki ba ai daw kanang ba kanon ra ka jingker ku na ta ilang baro bat kumjo mo ladangin ai daw ngilayo I kanuk satin joblay lap syo kakut kapor poi sa du jok ding tikum ta tingin long kita ki kon jomblay kita ki ba yad bat hakaktian go jomblay ba pen ko ngo ila de hakaktian go jomblay tingin yo ay ka bani yang langan ni kapor kam ta ngin yo ay ka bani ruai syo ko we ka jing ruai den ka tang so yo ka bani duai kaya doai ai ngo ni kaktian go jong blay ni kapor nga kwa pin yo hadin mal dep ban roi ni gati roi nga kwa pin yo ban doai ele de shimat yo le se de ma pi ki baju ai daw barabar man shwa nada pangro ai daw bomwan jing seng la ni la da don kano ka jing klaro ai daw bam ai daw ho blay tre shu ban wan gi jong blay babun kam ga bela ka singi la ne kino ki daw yo se pi ju ai daw man jong blay tip no menta ba ka ktian jong blay ka bang yu yang ne ba ka daw kam yang kmat jong blay sedang no nang ne syakmat bangin nam long kita gi ba ai daw yang bet nam tau utrai perkat ya ka kam jong pi utrai perkat ya ka bela ka singi jong pi utrai perkat ya kata ka jing long ga jing klot ga jong pi ga jing pang jong pi la da pin wan show utrai hallelujah teng ko aban ya ko ai brother Ricky ni man wan sekmat yo man yalam ka we ga jing roi but ko ai kinong tem ro kum jo wan no kloi ini ban ya roi ga jing roi hedin ka tang su ka ban ya doi ni ka por doi it la de simat ha utrai ga ni ka por ka bamta ingin rasa jerong ki ti jing kamre bi keman ngin yit ya la de ga ni ka por bandam lot so utrai it lot so Shame